Kumshi benta ban buddian habe dai bakajing toket ahlor kai pot jong justice TV pay ya kajing sha asat yap uba Chesterfield thankeu jid khot jong ser ka brin yo trap menta ka sngi khan retorik nai wing klale ban yakendu yo SP ka East ka Sahel district ban buddian ya ki ijahar bla ujo ta ki bahiyeng uba Chesterfield habe yakran bagila patai khubor uba dan baklang kharling do ulai thu manakaliang SP ka East ka Sahel uba Sylvester nok tenger ulai thu ba yakane ka kam lale be hi dak sarkar nakatanat kampoyeng Naglian juga sulbri neutral. Kumba ka kentin ga ong hapo ka jongi ngenya yele nginom sange. Mentaro hadin ki arlait li ki police station. Mentang ngilawan hado ang ne po SPFS. Ngiong ro kabha bangiram leni bha bangiyam hamadan thma ban ya kaba enlong kinong knyom tang kiransan social media. Ba kasul juga beri trap naduk menikong ngidawa justice nrei ngepat semayo do mentamene. Kajing pemiyo lesi kemboong lada umdai ya ke MDA lada umdai yo konrad lani yo lokmen rembui yenungin keno. Ngidawa justice ngidawa berperistom ya kita kinong Sim jubor ya kajing jong bacheres haga step jong ka khalai trek August ajar kuai usiam tu por uang ba yakni ka kam ngila IT sha ka commission Malaysia Human Rights Commission banle ik inquiry nganom la ban keren iai hado ba ladap ya ka kaiphat ngan sakran bat ngan sala ban penstom ya kita gibadan kiti ti master siam ngasuka ban ong lani ko konran wat nomlong double standard habadi ni benta wat nomlong gum tu lembit sipang badai sim sipang de kamera nomor balai ngakren gum ta man syap yong hadu andalayo e ka kai phot napo justice ti bai phai retired justice ti bai phai ngam sala balai e re menta hadu menta balai phim simla le e kajiman jongi menda kelong ba kajiman jongi menda step kelong bagi wan senran ya kaying sem kajong iba cheres sakaba we na prank family members dan lang hang ni ban budin ya kata ke FIR bagi laloj maki bat kumju ro ya ka benta kepala kedo ha ketukar report kaboong ba explanation ya ketukar tactical team 1 ti ngisngukmen bahan ke step wat halaka jing kempor jong SP nomor kenika nan East Olympic Games ulai kepor katukan ni bat nging layo bat kran sepang kenika bentang kei keba ngiyo ka jing syai nomor bahadin bangilalej na sardar syamulai na mulai resep ngiwan hang ni kolong ba ya kenika inquiry lani ya ketake explanation mo benong USP ulah keren syai ba kamdei hakali bali jongi kani kala le direct nambang ke government syakituki breu ki badan kata tactical team 1 kam shimla go through show lengba ka department ke jongki nang to direct support government ti ngisidon kata jing terang ke jing siang ba ngi kerpat ro ya ka sarkar sungo ba pendapat ba no ia kata ke explanation hadin ke bapila dap khot nado ka jingmi katuka judicial inquiry report ke bla clear do ti bai pay ngej bapila quality ke explanation bat sngop ha ku masasiam lani ku lakman romboy home minister soba pelak pai ba no ia kata ka explanation lani ka jingyo sngo ke ba kilale bat kham tam ro om tang ba phin plaj pai ba anrei pen I pai ba no balakem ya uta ukila lane unong peniap breu ubala syem jubore ka jigem jong ba Chesterfield. Thank you USP mendau ong ba ngahaban khot I ka meeting namar ba kumbalong hi kinomla YO unom dei tang marwe dai kidan katongon ningot ki ba pai lang ni ka team tingengit scam ba hakini ki khndiat ski bansawan ngan sayo ban budin syuk-syuk bayang ya ketika benta namar bakumbolong hi
nak liang jungi ke kenhon ngi apil pas pi pat ba lada kata ka jing sha shim sha dekat jubor jong ka jing im jong ni orang ba kam semua ai kata ka jing besar ke bahak lesi long blak re nak liang jongi ngin sayo baria syong bat nang shim gerai ba ayu ngin le nang sikmat ko kilong kemi ko kilong kpa lada pidon ki khon chinrang lada pidon ukpa unong kit unong ba ki yang kesam Soba hakabah kum kata kapor undang ngi lakon long bakloi banemi namar ka sur jong brinyu trap kam semayang nakam ta kamalade jong no henry kayang nakam ta ka songsup songsingan jong uwei po uwei ukon jong bri new trap lakalong ne po nong ba slong lakalong hakiwei pat kinong kendong bangingim kwa banang i bagi ketang suloi jong kipulet kinwan ban syem ye kajing im baloi lane kajing im basiteng por ka jongno jong somla kari Pagkawi pada ngikwa pan keli ngikwa ban yo ka jubab kai ka senjam ka baka sarkar ka ale hadin baka call explanation ni kini tactical team 1 bak ngikwa baka sarkar kan pun benar pai bai kita ki jubab pi ka procedure ri jing sana do ba sedang ikran haba ka inquiry report ka akran sai ba ka tactical team 1 ka bakalah ka procedure kedai bandai bisa kut jing sah hinle gumnong yurang ka sarkar ka balik donbor ka balik mon ka ong kan ka kwa ban long judge da konrad kwa long judge sebentar kwa ban long ka kut kwa ban long ka MDA ka kwa ban act ka kut ini ka procedure kedai ba ya ka tu report ban file beda ka INOSK independent body CBI bakin dia ban file ka charge sheet kan dia kut dia kan explanation ni kedai ban explain apa ka yang ka syari kan umdai apa office jong CM ke nginle umno haba ka government pada kale menti te kajing ka kwa jongi pada kadai ba ngi kwa bantip ba ka sarkar kala ale ayu ka ngila ong banengkong ba suspend kita ki pulit ki badan keti government kong em dang don for inquiry la ada inquiry yang ain report kong em ngin sa aing sa kadang delay te mentah ka problem kadai ba kala slam pelat kan ni la ya sistem hadin ka jing jang yo ya ka report mentang sakat nu ngin simpor ban yo ke justice tek kamtam na kaying jong asam ani kesam jong iba che sakat nu nginap ban yo kata ke justice amar ku ba ngira ju pertai ba justice delayed is justice denied te kamdei syuk apor ya sarkar ka jongi ba kinchu penslam kamtam ka election kal ajen te ngamtip yo hakan ni em ka sarkar pi ka kamram ka jongi ngin yakhi bai hakat je yakhi demokrasi ngin yakhi bai Kena kawai ka kumbanjuba kita jingkali kapor kam Islam kabanjuba be kanu sarkar ka menti ka hak tijo pajba baka ajandai kapor ban kini gino hikmat ki jongi ka sarkar kariban sungsu baka por yo pajba ban juab ka ajan nakata kadau buat menti than bari ka ai ka ba kadon kam ban le ban ai kata jing besar ka bohok ya ka ying kasam jing ba che kini ban perkloy na mardor kajing persang jong ka government ban puri ban Islam ka thau ba kadon ai reselendat let's say kamdi dengan tactical team 1 kidan ki godfather jong tactical team 1 ki ba government ka persang ban puri namar kajing Islam kajing puri ka jong ka sarkar ka kerusata ladam don ni ai ka ai ka sarkar bukan su ai bi sakut ai ka kut ka ngimong ba fin kem ne fin pelat ne ai ka kut pada kan besar kan halor ki sabut kini kita ibaro ba on set patok iki ne on prai iki aga kut kan le mangi ngimdai ka kut ka government kam dai ka kut te aga judiciary kan pendap ya ka kamram ka jongka kan te kan ni ka jing bam tre jong ka sarkar jong ka MDA government manle ikne ka kadau manle si ka dan ni silenda hakabade bat ketuka call explanation ya ka tactical team 1 nasu ban ong ba kalong sya ka bathamula bro ngile tip ba ka tactical team 1 kadai kabaldon kti ban peniap yau ni orang ba Chesterfield thank you balikin banang ai saka we pat ka option ban ong call explanation ada kalong gumta ngasu ban ong kan ke sarkar MDA nang ni sikman ada pi lap ba mano bato lenu ba peniap lenu balik ni ki kam ki balong criminal so bhanai kem show kenya ki call explanation joi ki kajingja jungi samla ki bai khi ni khia ski bladam
Call explanation cuma boleh pinculik kem siteng miet dan siteng senya. Dekani kalong gajing kuat kajongi ba ai ba katakaan kalong equal. Boleh call explanation yo utau pulit peniap breu. Badah kaju kapor nga penken mau ipi ba hadin jong ka city ka bang ngila ai shau CM bat saborok khot KMLI khasi habre ba gajing dawa CBI inquiry. Na so bandong yakini kilai penrungun. Lala pidang suthu ba pidai gidai juk ado kasnam. Lani mapi fitieng banwan rak banwan utau kuli lani banwan kata kajing umsna bi yang sam jong pi. Semua ba kerana no pressure no bai gini ka kam ngilat hat ngilangnya kani ka toket lingba nak ni ka tanat pulit ngikwa baka CBI lani ka tanat toket CBI kanwan ban simtino yakini ka kam. Kani kalong kajing apil ya ka ba mapi ko ki live nrungut KMLI narilung khasi janja. Semua ba simka yakini ka benta.